Haduh shuwa ba ngan shong, ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia. Paralok jong nga uba trei sha Nongstoiñ, wan na jaka trei ha katu ka snem 2006, ka snem revival. Ha ka kali u la tem ïa katu ka jingrwai, A Trai phah revival, A Trai phah revival. A dhim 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 la khrwet. U la her stet namar kwah ban poi ïing bapli, u sah shatei sha Nongkrem. Ynda la poi hangne ha 3 mer, ha 4 mer hangne, shu wan kynsan kawei ka kali pulit ka khang beit sbak na khmat. Thaw suloi beit ïa u bad ki pynsangeh beit ïa u hangta. I shim ïa kata ka jingkhang, ki plie ka jingkhang, pynap suloi, ki ong, Bah, phi wan naei? Ong, nga wan na Nongstoiñ. Phi kit kiad ne? Em phi, nga wan trei na Nongstoiñ, ngan leit sha Nongkrem. To peit kin kali da phi ong nga kit kiad. Ki la check, ki lap shisha bym don ei. I Bah, wat sngew ei. Dang mynnin taïew kawei ka kali kaba tem jingrwai revival ka kit kiad. Kata ka dei ka jingbym sngew lei lei, wei haba ka pyrthei ka la ïoh ban lute ïa ka dohnud ka jong ngi. U kpa um sngew lei lei te ban die ïa la ka jong ka khun. Ka kmie kam sngew lei lei te ban long kum ka simat ka ïang tyrpait miet bad sngi ïa u kpa. Ki khun kim sngew lei lei te ban thom pyrshah, ban byrngem pyrshah ïa la ka jong ki kmie ki kpa kiba la kha la pun, kiba la jaw man na ka bynta ka jong ki. Ka imlang sahlang, ki khun ki jong U Blei kim sngew lei lei shuh te ïa nga u pastor, ha jaka ba kin phet na nga u pastor, da kaba ïeit, da kaba burom ïa nga, da kaba tieng burom, pynban da la dei kumba kum kito ki por wan khnang sha ba don ma nga. Ngim sngew lei lei te ban leit ki jingïaseng ban shakri ïa U Blei ha la ka jong ka mon, wei haba ka pyrthei ka la ïoh ban tuh, ka pynlong namar kata ba ki jingïaseng samla kin tlot. Ngi ha ïasor te ngam tip, ngi sha nongkyndong ka long ta. Jan jan miet ki khun samla ha jaka ban dap ha ïing mane, ki jingïaseng samla dap sha surok. Namar balei? Kim sngew lei lei. Haba ka pyrthei ka la ïoh ban tuh da ki dur bhabriew ki jong ka, kumba ka dei ka samla ka la tuh ïa ka dohnud ka jong Solomon, kumta ruh ka pyrthei ka la ïoh ban tuh bad ban lute ïa ka dohnud ka jong nga, ka jong phi, ko ki khun ki jong U Blei, sumar namar kata. Kane ka pyrthei kan ïalam ïa ngi shano? To sumar namar kata. Ba ka dei ka pyrthei man ka sngi ka ïai ap ban tuh, ban lute, bad ban pynjot, ban pynlehraiñ ïa ka jingim ka jong ngi kum ki khun samla. To U Blei un isynei ka ban kyrkhu ïa ngi. Lyngba ka dei ka khubor, U Blei un kyrkhu ïa la ka jong ka Jingïaseng Samla Presbytery lyngba ki por baroh kiba nang wan. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.